Ha sor tang shu hap u maw ïuh kjat uwei, la mareh stet ki briew sorkar ban maramot noh wut wut. Hynrei lada jia batwa ka surok sha jaka nongkyndong da ki bnai ruh, kam pher um don ba patiaw. Kane ka la jia ïa ka surok na Laitmynriang sha ka shnong Mynriang, kaba hap ha Pynursla constituency, ha kaba ka surok kaba 6 kilometer tam, kaba la shna na ka PMGSY ka la twa bun jaka ha u bnai Jylliew mynta u snem. Hynrei haduh mynta um don ka bor sorkar ban leh ei ei, wat la ka don ka jingpyntip na ka bor shnong. Kane ka la pynlong ïa ki nongshong shnong bad ki nongñiah kali ban rah mokhiew rah lyngka hi, ban tih ban kraid ïa ka jingtwa, tang ban lait ka kali ban kit jingkit na shnong sha ïew bad na ïew sha shnong. Ka shnong Mynriang kaba don kumba 60 tnum ïing ei ei, ka dei kawei kaba don shathem jong ka Pynursla constituency, kaba pynmih bun bha ki mar rep kum u Sohniamtra, u Sohphan, Synñiam, Sohmanir, Slatyrpat, Tympew, Kwai bad kiwei kiwei. Naduh ba ïa kane ka surok ma sha ka shnong ma ngi, ka liang ma ngi kum ki nongshong shnong dap da ka jingkmen kaba khraw. Bad ngi i da ka jinglait shitom ki nongmihkhmat jong ma ngi. Ïa kane surok ba ngi ïa pynkit ïa ki mar rep mar riang. Ka long shisha ka jingmyntoi na bynta ki nongrep. Hynrei ngi i pat haba ha kane ka u bnai ba hynriew la wan shop da ka bor mariang. Bad la kut lut kine ki surok baroh. Ym lah shuh ban ïa kit jingkit. Ngi hap hi ban ïa im kumba ju im mynshuwa. Ngi hap ban kit jingkit ngi nangne shatei sha surok, ka lait surok. Bad i ruh i kane ka slip, kane ka twa hangne. I ba na ka bor kiba dei peit ïa kane ka surok. I ngi ïohi ba kin leh. Ngi kano kano ka dak. Ngi ïarap bun pyllait ïa kane ka slip. Dei na ka liang ngi kum ki nongshong shnong. Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, bad ka mynsiem jong ka jingïakit lang ïa kata ka khia ka shon jong u paidbah. Ïa mih hi ba ngi ïa pynkhiah, ba ngi ïa pyllait ïa kane surok. Ïa sei pisa ba katba ïoh mo, ba phah ïa ka JCB. Ba ngi tih hangne, ba ngi pyndap hangne, tang ba ngi ïoh ki nongrep ba ngi ïa kit ïa bah, ba ngi lait kata ka bainong kit kaba kham rem mo. Namar lada lait ka kali long kham duna ka bai kit. Dei lada ngi kit da ka bor briew, da ka khlieh briew, ka mut long ka na ka liang ma ngi kum ka bor shnong, ka liang ngi kum shnong, long la pyntip sha ki dei peit ïa kata ka surok. Ma ki la ïa shim ïa kano kano ka bynta ïa ka ban leh ei bynta kane ka surok. Ngi haduh mynta ngi i ba kam don kano kano ka dak mo. Ba kin leh ei ei, ba kin pynkhuid ïa kane ka slip. Dei na ka liang jong ngi kum shnong, jong ngi kum paidbah shnong ki nongrep, ba shu ïa mih, ba shu ïa mih da ka bor, ba ngi ïa khiah tang ba ngi lait ka kali, ba ngi lait ka kali ïoh, ba ngi ïa kit ïa ki mar rep jong ngi.